Da kemensim ke basyau kia. Hadin bang UI ya kejinglong jingman kejinglong emosional. Jongi kom kajat benriu khasi. Khamtam lei habang UI. Baladangi ong ladangi kam bakasor silong. Kedai kebadon hapok kari khasi. Ngim ide isu bat nilak ban saki kata bat kai kadau ba kasor silong kam ide isu kom kata kajaka kebadon hapok kari khasi ngatharai ngim don kam banang ya kerenjenga ya kata ndri ngilak sotu bat ngilak UI bat ngilak saki dalagi jongi khamat bat kapenlong ya kajat beru khasi jongi balai bangi nang don hapdeng kata ka jingma yo ngidu no ya la jong kata ka identity lani ya kata ka originality namar ba kajur pelat kejinglong emosional bat kawai pat kelong ba ngi ki khasi ngim da sotu hadu kat no kejing koridor ki prado ki prasnam ngakwa pen kenau ya pi ya kamenor ka mensua kai kejinglong kejingman hang ni hapok kasor silong khamtam ha kesinong jayau bat moka lada ki samla ki bompat tip ya kejing sisa pila ban keli jing tip na ki temen kisan na ki long shua ki man shua ki jong pi ki jonga ba hatu kajayau bat kamokar msua ni yeshong ni yasa tang prakasi ni kumno kin sa ai pi ke jubab ke babiang bat ke batikna ba kamokar kajayau hagi por ki mensua dang bun ki wei ki jat benriu ban ya ke jat benriu khasi ki jongi hanrei daileng ba ka jing len la dia daileng ba ka jing sha sitom bat daileng ba ka mensim senrang jong ki dukhat jong kari ba ki jat benriu kabala penlong pat yangi menta pangine imsuk imsan bat penlong ya kete gi jaka kum hamokar bat hajayau penlong kasnong ka bakhut ka basuba ka ba im ka ba yeshong tang kita ki pradok ki prasnam harengi ui pat kini ki sengi pami kita ki jing kentok ki baong ba ki don ki riudum ki ba lek kum ne balek kum tai ngampwa ban batai than ya kata tangla bangilong kita ki riudum ki bangiyok ban kam trai ila ka jong ka jaka ka puta ila ka jong kasnong ka thau ila ka jong ka ri ba jat ben riu ban ya ka bangilong riu sai bat nginlong nang wei ila ka jong ka ri ka wei ka sengi teleng ba ka ni ka video ka ka bangakwa ban pasat jengmut ka long ba napata kitu ki henmen ki para ki balek se ha ka jinglong emosional ka jong pi la kan tho ya ki jong ki henmen ki para ki jong pi ba bali hablek kum ne bali hablek kum tai ngakwa ban kentu ya pi hang ni ka long ba manu ban support ya kita ki kam sniu henri ngidi ban ai mensim da benta pan penim ya ka ri bekejat riu ni hab ya sibun ki lenti henri tang ka wei ka long ngidon kam ya kata ka diplomatic system ba ngi hab banang bat kum ki pradok ki prasnam habang UI ginu ki jingjia ngimdai ban ya share kulmar ngimdai ban ya bu status kulmar kai ki jingmut kai ka logic ke jong pi bapin UI ba syasyo utai pramarjan hana bapin ya bu status bapin ya share kan ba syasyo men try para try jong pi ya snap jar jar pim ya penrem hana de syasyo pat utai pramarjan mi ki kenhun ki lai project ki ban ya penrem ya la ujong men para jong pi ban kentho namat bala syasyo utai pramarjan kabal dau pramarjan jong pi penyap ya ki prodok ki prasnam ya ki men ki para try ki jong pi pile bomna bat pile klet pile bom UI pilih bom sale kita tiga ni kalau ke jingdu jingkermen dada kum kari bagi jaj benriu ngimla ban sutuk nang ni sekman pat ka kwa ban penkemau ya pi ya ka si benta jong ka history ha ka ba kat kum ka history ha por bagi dang pule hakikat school ni kenmau ba usim tirot sing haki por ban swa ulah dai ban yok ban penyap sup ya David Scott usahab David Scott nampo British mo hanrei kai ka bajia namar ka jinglong emosional jong ka kmi jong tirot sing ha swa ba ukun prang singi jong ka unle ya kakam unle la jong ka benta paniada nam ta ka ri bekejat benriu ka kemi sop sor ka alej ban pentip ka alej ban yathu tikai ka bangakwa ban kentu hang ni ka long ba soba kum ki pradok ki prasnam nang ni sekmat ngire ban nang kin kai ka benta pat kai ka jingkit kli jongi na benta pan kentu ya ri bekejat benriu bat ban ai musim ya lagi jong ki men ki para kita ki pradok ki prasnam namar ba ka jinglan la de ka jongki ka jing place nam ka jongki kam syamdei ka jing mentoi ka jongki ri ka de ka jing mentoi na benta ka jonga bat ka jongpi lada phim ngat ya kata pet ka ai ka bajia po ichamati ka jing sap niap jong ulur sai nyauta ka jing place nam ulur sai nyauta hatu ka de ka jing yonong jong ulur sai hatu ka de ka jing yonong jong ka jing kasem jong ulur sai nyauta ri ka ai ka jing yonong ka de ka jing yonong ka jong apat ka jong pi ka penlong ya ki wei pat ki pramarjan ba ki numnut syu ban le try kli hang ni po ka bri nyau trap ka jongi hang ni po ka ri khasi
Bat la datang don kom kita ki breu ki ban nut ban len la de na banta ka jingim ban yada nam ta ka ri ba jat breu kan mau ba na banta kalawai jong ki kun ki ti ki jong a ka jong pi kadang singan hang ne po ka ri khasi bat kan mau ba kata ka originality dan ni kata ka identity jongi kanum ja hagwai pat kasngi nai la da pidang penduk mensim yaki dan ni pendam yaki kan mau ba hagwai kasngi ni la ban ong ba ya ka dur khmat ka jong a ka jong pi ya kata ka identity ka jongi ni la ban lewat setang ki museum ni la ban lewat setang ki magazine ni la ban lewat setang ki kot puli beper nai ni mla shu ban ui ba ki dei kini kita ki khasi te ngatrai napdang jongi ni don el ka jong ka jing kli ni don el ka jong jing seo kia nam ta pan pen im nam ta pan kentiu nam ta kari berkejat pen riu hot nyam ken thok e kata jinglong emosional ke jong pi rei ka ai ka bang kwa pan ong ka long ba ngi dei pan nang ke kumno pan ai men sim pan kumno pan yada nam ta kari berkejat pen riu bat kum kita ki briu ki badon jingkit kli pat sa ka wei ka ai ka ba idu jingker men sisa du kata kata bang ye keren ya kata ka mat ban ong ba ka jing keduk kam keduk jam jong ki khasi dan ni jong ki try jela ki try ri try mulut hot klempep ngi keduk kam keduk jam balim keduk kam keduk jam la rangi pet manu basong ki dukan he hang ne pok gari kasi jongi la da pipet pok khandai lat la da pipet pok mot pran la da pipet pok yaudu kasi jongi usong hai u kasi jongi usong aplau u kasi jongi usong aprenda manu basong pok pat te kom kini ki ai ngi kwa ba ki kun samla jong ka jat benriu ki long mi ki long pa ngi de ban kendit benriu nang next khmat bat ka solution berbor ka don hapo assembly bat ngi hap benang yano ngi de ban jet kita ban let ban syong ban yasat nam ta ka jong a ka jong pi hapo assembly ban la tang bakla pengin pha bakla kita ki briu ki ban yasat nam ta kalawai ki jong a jong pi hatip assembly kemut ba kalawai jongi kun kiti jongi kala nang dubor bat kala nang jot kat nang ikis ngi bat kan mau ba ki babun ki nomi khmat ki jong a ki jong pi le research ya kene ki wan ai pisa yang ai pi haka sisin sansnem rei mano pas sponsor ki tu pisa ki bawan ai haki dong haki snong ki tau ki jongi haka sisin sansnem dei kitei ki mahajon dei kitei ki malik ki wei pat ki jat benriu nang tei ki bangila ban ong ki basong hang te po anjali ki badon ki dukan he hang te po anjali ki badon ki dukan he po khandailan ngila ban ong kita ki marbury ki sponsor nak ta ki MLA khasi ki jongi pat ki sponsor pat ki wantit yang apa dia pi kamut bat dei manga bat mapi bat di yala ka long rendieng ha ki mender sisngi dei ki MLA dei kita ki nomik mat ki jongi maki ki dei ta ki agent jong ki marvari maki kita taki ejan jong ki mendari bandi namta kalawai ke jonga ke jong pi rei ka syong pat hanga pi langi kloi ni am bandi la ke jong kalawai hak kita ki mendari pada da phim kloi bandi la ke jong kalawai ki mendari kendit menriu pat kelapa mut nang ni sekmat kapor kalajan pangin penjanai pat pangin pentamai yala kita ki license jong kita ki briu ki banlet yasat ki badon ke jing klik namta ke jonga ke jong pi pada da ngim nang la ngim kendit menriu hak kapor pangin ai license ki kemut tang kata yo ngi ai baklai ka license ngadap da jing seo kia du kata kalong ba kita ki nomik mat ki jong ki jong pi ki wan bantit yang apa dia pi ka sisin tansnem la kalong tanspa la kalong syejar la kalong lahejar la kalong sanjar haduk sipo jaru ter kumta ngila ban benai kata ka khana rei ken mau ba kitu ki nomik mat ki jong ki jong pi ki ba wan tit wan ai pisa ngi ka sisin tansnem kim dei ba ki wan ai da ka pisa ka jong ki rei ki dei ta ki agent jong ki mendari ki agent jong ki marvari ngila bat ngenut ban ong ne ba kita ki marvari kita ki mendari ki don hang te po anjali bat ki wan kimnut ban wan tit la ni ban wan ai direct ha ki snong ki thau ki jongi rei ki penon kam ya ki ni ki license nem ban wan tit yang apa dia pi ban leng ba ka jong apa jong pi ni di la ka jong dari kasi ka ba ije ka jongi te next cam ba ka ni ka video kan long ka jing kersu dia bat ka long ka jing pergedit ben riu pada ta ngim kedit ben riu nang ni sekmat ka ai ka ban je ya ka lawai ka jongi rei nangat scam ban ngadon ke jingkermen balada ki pradok ki prasnam ki khot jong gari bagi jat ben riu ki don ka jing seo kia ni ban share ka ni ka jing pedip saya barok ki khot jong gari bagi jat ben riu bat ai ba ka ni ka video kan long ka jing pen kedit ben riu bat kan long ka jing kersiu dia yang iwei bai wei ko blai sibun ngin sai kan do bat ha wei ka por